dalam perang ni kan dekat tim bala batairu kai kan dekat jan kila syai ba pila sutuk mentah ki ba pula sedang ru kila sim ya kan dekat bentah kidan sibon ki jing batai haga jing dei bat ke jan ko la ka dekat jan ko jing syang kurem la ka tu ke jan ko ke jong nong tupa elija ada ke jan ko jong itu ki nong from dan ke jan ko don borom jong ki riungai riukoi kumbala keran haga kitab jimpen pau haga smi ki bakat reng akwa pan pai saka weipat ka benta kabala sim naga deka gospel ka jong lokas ar ka khot ka balai tang sautli ki ne ki benta ki bami naga deka jinja kabaneng kong kalong haga deka khot ka ba ar welam kloi ya ka jangkup ka ba kotam batopenku yau kabar kalong to bu ya ka sati haka kti jongku kabalai kalong penthong ya ki juti haki kijat jongku kabasau kalong welam ya tau kun masi bala pensngat ha to penyam ru yo dong ini apa ngin dia lai kemen ru kina ki sau teli ki bantal lingkal kot ka kwa pan pensiau haga pakum kan ka po hadit jong ka jing lek hai uneu kun sarong auya selau pa hadit jong ka jing kala ka bamut ka jembu ba lek hai salayin idon kene ki sau teli ki ba ap hakmat laradai haga ne ka juk jami ka ba menta ngilaban ong ulayo sau teli ki awo kine ki de ki nomrim ki bala pensisa hakawe ka tin yong pleng yap ro padia layo ilupa ya kata ka bainong jong ki briu ki bala kala ka bamot bat ki bala pai siau Jesus Christ empat boy kasi jing bisar nyimpat yang hakmat jong nom bisar nre kata ka dor jong ka jing kala ka bamot bat ka jing pai siau nom penim kala ya tulupa ya ka bainong ban yen ban yo ka bakum kan welam kloi ya ka jangkup ka bakortam pakto penku ya hakade ka history le ka farsi baro nyidip bat is no thuk sai bha haka jinga de pat ka ne jinja ukhun sarong auta kai ka bagi kwa ban tip lane ban sel thu nang ne ka long baro ni sel tenat ban ya kran syapang ukhun sarong auta badon kito ki baong kham tam kine ki bom ki kristan ki bom don ka nong rim ki ong haba ki pule ya kan ka history ukhun sarong auta hana ki yo mensim marba ki ong der tang menga hanak tin bule ru don ba kumuta ki pensiong no rim wan nak tin ke jong akini ki si ki ba mantap ri ong ngel tenat baliakron syapang ukun sarong aulia hinrei kim ju ken mau ban pule ya ka benta ka bakut jong ne ubriu kai ka bakut jong ne unete ula kala ka bamot hinrei ini ki bas ngeu bagi longkum ki kun sarong aulia ki sakut klam ka jin kalakum katakan de ki ya per ka bagi syam milam akhir ki si ki bagi ong ni skeu sarong bang ni skeu khan ni skeu kemen ban ong bang ni long ikun sarong ya ha ka perthai ndre kim ju kan mau ka e ka bakut jong uneu kun sarong ya unete ula phai xiao ble ban ban mai ngim phai xiao ble ha do ka bakut balai bala khot ya ukun sarong ya lengkot tangkum ke jing batai unde ban pule lut ya ka history Hakinong talk commentary
Kamtam hagani ka English Bible Commentary ka Quran Syapang utau Prodigal Son Baro. Kabamot ukon ba penserwakai ya kaspa. Uba pensep ya kabakordor. Bat uba penluput klem na tengkai. Bat klem da perkat. Kata gade dijumut ukun serong. Hakawai bat ka kentin kabatai Syapang kata kaktin extravagant kabamot ubriu ubayat palat put ban penlut put klem jimut dakane layatu bau penlong upen podor yalade ban penhiar kerdan yalade ar kita kejimut minsi kumelakuran haka kitab proverb arbupra nyo jar uba sumar ya ka hukum ulong kon uba stat nrei uta uba long ulok jong ki babam lalot upen leran ya laupa nagane ni syoto pakadon kane ka kubor ka benta hak ba magi deitang ulokas unong thok gospel uba yo ban record ban batai ha syapang kane ki jinjau kun serang Jisu Quran ya kane ka history kane ka Parsi deh hakapor pawikai syapang ka hima kibriu ki babot haka to kapor kim syopo kai kane ka Parsi kade kata ka jingkran ka badon ka jinghikai ka bamayan haka kitin Hebrew ki ong ka martial haka kitin Greek ki ong ka parable ka ka balabu ka wei amor ka wei ka badon ka jingmut ka ban boy syakawei ka benta kan luksa lane ka jing ai example ka nonguna ka bamagi kita keren ya ka hima ki bahabneng ki briu kim sotho kai kata ka hima ki benen na kata ka dau keren rum syaphan ka Parsi kun sarang badon ki babatai oh satang ka Parsi tele ayu bun ki baong haka bakran Parsi la ka Parsi ka bomde ka jinja ka basisa te le ayu nrei ka tin ka jongblei ki debatai bakane ka de ka nongrim jong ka jingek jong kita ki Kristen ki batip syapang kane ka hima ki bahabne kadon ka jihikai ka bakra Bakai rap na kabanta janga jang hiru kaba mangingin sungtu ya kene kecing sisa kaba manga mapi ngidon ban persneu ya kene na kata kadau kidon ke jihikai ki bakken jaman sim kathel ka jinghi ublai ya kinong pop kabar ka jinglong kpa ublai pat ka jinglong khun uji sukres kabalai ka jingma ya ka jing ya ki bakala kabamot kabasau ka jing penim ka jatang ya ki bakala ka bamot bat kabasan da ka jingek on penkesan ya unang po kat kita ki jingmut ki bakrau ki ba mi na kan ka Parsi ki lalong ki jinghikai ki bakrau kapden jong aba jampi balana kuren syapang ka bakut ka jingim ka jong ubriu ubaklam don ka jingek sano boy bat hakane ka jinja armut kine ki khun Shenrang uwe uba kham san uwe uba kham hapo ude uba kham hapo ude khun sarauria uba layak sakma penban ude khun uba rangba uba don bala lungpa halaying kumba ong no une te udon be hapo kabalang udon be hangne hamau teng julek shano watang hang ta hajuki rudru umpoi udon bat lau ba penban hakane ke jinja kakuran une ubanang kong ubu judon bol haying udai mau ubala kelaya ke jutang tre ban rum shayin no kaktin ke jonglei ubishni habau khun habau para jongu ulawan phai ukpau la peniang yaki senyang yaki masih ban pelong ke jing khawai ula bisni penba don thon pleng ki badang bisni lada don ki bakela ka bamot une ula tu yaka hima hatne nakata ka dau try jisu la kren lupa wong hakmi ki bakhadu kin lom swa bat swa
kin long khadu kiba khadu kin long shua bat shua kin long khadu kat kum karu kom jong ki jiu ha ke long yin jong ki jiu laradon armut sipara ki ju ai benta bat karu kom ai benta ke jong ki kalong khun uban kong uyo arsya baru kuno baar uyo tang sisa lada ukun nengkong uyo arlak tengka ukuno baar uyo tang silak bagi juai baha haka rukom jeng kijiu the family kijiu family bagi yo bentah na kata kadau haka deka papsila keren omu ne ukuno baar bakamri uang ya kabaha jonga ainok pa habal ai bentah ulaya sakma Siang bat kane ka perthei pensuwa ya ka penjot jala ke jong ke jinghim tar ka jingkar dor kas pa ka bau pau hai umpatiau haga bakut upoi sia ka jingkar dia balaya thong haga gospel mathayos arpusan khatsau ujisu quran haga farsi chapaki talen uwei uyo santalen uwei artalen uwei shitalen utau bayosan upenroy sasan talen utau ba aru kumjuhi utau ba shitalen uburi utepno eka haga kendel pat hangne isyo thok utau bastat unang ban penroy haga jinya Baturan ya kan ya jing sisya kikun sama kibadon kitalan kibabon kibau blay wa mutur ya kan ko kikun sama juga distrik Hangde long Sherman ru kinang long sekretari ru biang hi ruai ru biang hi tam jing tam ru biang hi kran subjek ru biang hi sibon ki jing hai nau blay balada kimpatiau ya kai ka bau blay uhai kin sakalalong kibaduk no ya paro kita nangis kata kene ke jing hikai na kene ka pas habat kuran syafhan ka jing kardor jom ka hima kibahap ter habang pule kene ke jinja kai kabla ngin nam penut por ban pule umno umi umno poi sasam senyang umno ya kendo ya kata kan nam sniu ha kata ka ri kabla lek kane ka jing khat jom umne phon sarau ya se ka pathai ka kuran saka jinga dei ubreu bat kane ka pathai paro ka wei ka bahaka ka dan ka jing sobha haka ka dan ka jing trim ka jing sirkai haka jing hem ka kuran haka jing dei bat ka jing hem pensim ka jom breu wala dagi don haka bat kane ka pathai ngidu no ya kane ka por ka jing long pensim ka panitan persangse kene kebentar ya kador ka jinglong Kristan kanong rim Kristan kabamangi niyen penderung ya kapat kene keperthai kin sayoi bahkan long ka jinglong Kristan kabat terkong rau bak kabala sensyar da keperthai kenam ya per kumbala jia hau neu kun saru hauya kabalang kabasma perthai kabamut bangi penderung ya kene keperthai haka balang insoi bakalong kay jinja kabanikan yo tenak bor-bor baria thok kat sabagi don ke program haka jinga dei bakal ka perthai ka rum hapo Kristan kade ka perthai kade ka duriau ka longkum ka perthai kade ka ling ka don kam ya ka duriau ka bakan ya halor jokan kade utau nong batai ukran kumne kane kaling kalong kum ka balang kane ka balang kadon hagade ka perthai kita ki basyong hagata kaling kide khot jom ka balang bat lada kata kaling ka peikliu don kam ban tap ya ka ban set ya ka to ka thliu lomda kumta ka ka dap hagata kaling anda habaka dap ka hakaling kan pengam siapa jeliu jom kane ka duriau ya kaling kabasyai kedar kabalang kadon hakane ka perthai mangi ki kun samlangi don hakane ka perthai bat lada kata kaling ka peikliu lada ka balang dom ai jaga ya kane ka perthai habyo ka rung hapo ka balang kan pengam siapa jeliu jom ka duriau
Kade jin hikai hapaden jongi kumki kun jong kabatang. Kawan rang yang nida sisa yang kajin. Nado kane gadu khot kabahar kuwe kabahar kheu kakran yang kane kabentar. Pula yang joy hamaulah syam yang kajin kerden kumu breu bala sakma ke baro ke lalu ula phong ya kijang ki bajot latai ula gojimot kadne haga jin kardit ngadon haga yeng ka jomukpa sibot ki syakri kadno ki kemen ki sok ki sai ki pahu pahai ngate hanne kardit motor ya kata kaba ula ngeu ulamat uneu khon saroria barulah gojimot bodong ngan yeng joy pandek selau pa Barbanong ko pa ngadala pop ya ka beneng pati ka badak mat jome. Umdai syuban khodi aku mukho. Penlong yang aku muai na kisyakri jom. Deula yem jom batula lek salau pa. Rei hawa udang jingai ru ukpa jomu ula yo i yo bat ula siau sei bat ula mare ula demru hagerendang jomu batu yaido yo de utau pun ulang yu ko pangalale khop ya ka benen ban atmat jam lesu ban khot ya aku mu penlong ya ngatung kum usyakri reu pau ong hamar kata ulam keloi itu bican ko papen ko hal hak tim kejo hak pakum kata kata ulah pediang ya kacing pa kacong khon ngala lepo sisa ula lepo hindrei utau pa priang pau khon ukerpat yo upan longse yang ngatang kumuwe na isyakri jome penlong yang ngatang kumuwe isyakri jome sim ya kene kebentahannya penlong kumuwe isyakri hakawe na kacing penkelak tin ya ka bible kaong penlong yang tangkum unong belas ni haying jome kokpa re uneu pa pediang uang penban welam kloi ya ka jaiko ka bakor tam bato penko yo ong ni kisya tunjo la pediang yo hukum udah khot ba pura joke kai kane ka jaiko ka bala penpong ukpawang welam kloi katu kecai penpong yogo pa habau yo hina jingai ulas kau sedeh yelau jomukon ine ki jai tengit ki bau don ki bala janr lai ubreu bala terkhong rau ha kecil ngaju mundur harai ma phi ki kimi ki pa lare danu khon bala jar si peusnam nalai untip shanau dan andau lawan pai yo iya kecing keladur cobo klem artatin pin ngau sedei yelau jomukon klem artatin pin yam pin kaang haba yo iya khon wadon burom poros kata haba udon hayin ulong hakato kerukom mentah balai keladur katne on kane kaktin ka jomplay na jangai ukpa ulayo iyo meu kon ulas skeus ne iyo sengap siu ya kai ka bau pun kerpat tang siu hi ta ka cik kemen uyai tho yo uyai kedom yo nama ulawan hai badulong welam kloi ya kato ka jaiko pat penpong hau kajang kok bala penpong hauleu khon sarau ria bala kelaka bamon kadei ka bab hatam ong kane ka ktin ka jongklei ka bab kornatam ka bab pa ulabu tengkai hakano ka long yin jo ki jiu ki don ki jang phong ki jang kop ki ba kordor bana peden jo kita ki babon ka don ka wei ka ba kordor tam pemala ong hakane ka dupat nat pule nado kada dukat kaba arpe arpe kecem kaba kordor tam badei uta
ukun ubala sakma ubala le persya uyo penban mau ban thong ya kata ke Jacob ka bakor tam kai ka bala penlong yahu bau yo pan thong ya kata ke Jacob ka bakor tam dei nama kata ke cingkela ke jong uple na ka jing sniu sya ka jing ba na ka pop sya ka hok na ka jing duk burom sya ka burom naga jingdu jingkerman syaka jingkerman dei kata ka Jacob kabaki hiu kiyon pan padkala nang yat ban hong uneu khun sarong kadai ka Jacob jong ka jing penkop ya ka borong don bun ki ya kran baki pastor ki pong ya ka kaung ka to kadai ka borong kabai kran lan ka bakran haga jiga dei bat kita ki kendon jong ki loyo no bala yo ban thong ya ka kau udon ka designation ka bala pungku borom yo go agane ka world cup ka bala dep yo yau Messi bala pungkup ya ka to ka Jacob ka barando ka bagi ong waktu presiden jam ka Qatar ladai ngalaman sim ya ka namar uno ba yo ban thong ya ka to uyong ya ka borom ka bahalor tam mudur ya ka ta ka Jacob songkurim kabadon burom kabalayo ban pong ya kata kalalong kabakar dong pleng hakakitin ka jong pleng kidon ki Jacob ki badon ka burom kabaki kita kane ka Jacob kabala pong yaw neu khun sarong awriao bala kala kabamot kabaki khak karo ka Jacob kabajensur ka sakti kabakordor bat kabaramdor na ki Jacob bat ki Jacob kiba bit tingit kiba bit jaklia nasem kulai sya ka Jacob ka badon burom bat ka bakrau burom ka bakordor uyo pan phong haka yin ka jong kukpa ka jing pen kop ya ka Jacob ka bakordor ka theu ya ka jing hem ka batmai lada don kano ka bangyo ya ka jing kaladur thmai haka long yin how no priu simat bonsin kijuk penkop da kene ki Jacob ka balong ka burom ka bakodo habaya tho syong kurim pio ya ki Jacob ki bagom kito ka peni ya kata ka burom ka bagi kilayo pada kene ki si ki don sibun ki bas ngotho ban ai ya ki present jongki kat kum ka jingmut lan ka dor jong ka to ka kam ka bau briu udei padio lada dei uba kenjaman sim ki kun samla jong balang kibar rublei ki aya kata ka dor ka jinglong rublei ka baki ki don hangta pat hakane ka jing sisha ki penlong ya ki ya ka dur ka jinglong rublei dan ha meu snem ubalada ladon wei kun samla ubala kela ka bamot ban habaki yo seu sapang ka jingla ka jemu kumno bangala ban yailes kem hakane ka jinghim ka batmai kumu Kristan ubasisha ula kren ya kata uparlok joku habau lek ban ai kuble yo hakata ka met kabla penlong ya ka jinga sem ngeu ka jinga sem duai ngeu hakayin ka jong tau samla baro ki wan ai da ki present rukom ki bon ai ki ai da ka pisa ki ai da ki sop tipo ki ai da ki di yang tau perlok kum ta ter u tau perlok u bahajan wan ra da ka ne ka Bible ka bahe baduang kade ke jing jubab halor kade ke jing kwa ka jong ban yai ne kem komu tau badon kade ke jing ai ba nom phaidin sya ke jing im ka bari dei tang ka lehi ka tim ke jong blei ka Bible ka balak pan bas kem ha ke jing im jong don Simon ki bas ngeu sarong na ka bakop ka baong banamar ban mentang ala sotho ngalong ubala kloi ban ino ya ka de jingdi ki bapan bua don ki bakop sarong nga bekai ladang ngamla manga bun ki bakop sarong hakan ke petei bagi kuak pan kelai ke jingim ke batmai da ke ino ya ki jingdi ki bapun bua ai pat ki de ki we ki bapan ngam ya ki hakan ke jingim ke batala ki ya koperan memela ki ong yo paranam di ngata ngalah uang hakata kerupa da ka basuang kum tangin nom la nreu bala
tahu bakaktin ka jong play kayo jaka haka jing im jong o. Bat ka nakaktin ka jong play. Lek siya jing syakri. Duai ayok yaw play. Khot kerpan yaw kipor baro. Mi siya ka jing seng jong kisama. Yen kung unang ruay kuaya. Simpan taha ka ba pulay kaktin ka jong play. Sim haki program kibat kenjaman sim haka balang. Kita kin sesudhit haka jing im jong tau priyo. Batula kumno banjok hadu kabakut ban yang senam hadu kabakut. Ndrei ban pensuada kaktin watarai ki perlo. Bapila ban yang kumta. Kane ka jangkop ka theo ya kata kadol balapan keladur thmai haga jing keladur ka jong trai jisu ubriu bapo patne batu jingkerman habau phai shable ulong jing thau batmai bol korinar khania we badan aure ulong jing thau batmai ke ki barin keladur no hatmi ke la jalong ki batmai ka theuru ka por ka bau jisu yo jaka haga jing im jong ubriu nadu bu jisu rung hapo jonga ngasyam jing suk jing keman haka jing im om dei nadu bangalayo ya kagertan ka dikri ngasuk jing keman haka jing im om dei tang bangalayo ka kam ngasyam ya ka jing suk ala nadu bangalayo badlum sibun ukba khau kisok kipai haka jing rap haka ngasyam ya ka jing suk om norwai nadu buji surung hapo jonga ngasyam jing sok jing keman ha jing im ka jing bot ka bakken jaman sim ka bala penpong ya kata ka jang ka dei kata namar ba ka theo ha ka jing im ka batmai usa khayos ubreu ba phok nadu baula pdiang yau jisu ka dei ka por ka bau yo ban phong ya ka ne ka jang kop ka ba don burom jisu ha ka jing im jogo baru dak ya ka jing na Barti mayos ubamatla ulayo banpong ya kene kejangkop kaba mau uyo banpong ulang kloy ya kene kejang kadau kalong bau bakum uneu briu uba mentau lawan sya kejing kabat mai kumu briu bayak hakalenti kabat mai udai ho banyo ya kaburom ban petkup burom yahu dak kaba penpong ya kene kejangkop kejangkop kabala penpong yang neu kun sro ya melwan pai kadei kejangkop jong kaburom jong kejingkerman ha kejingim kajong kaba welam kloy ia katuresati tobu ia kasati hakakti kejongko pleng hakarukom jong kijiu hadu mentaru kadendang hakijiu hi Ladadon uno udukot jong kaying ubalasa kemas lem nalaying ulemuan paisuk laki babun senam yong hana bakato kesati kila pendam kade kesati kade kajing long dekot hakata kaying Ladadon uno pak udukot jong kalong ying ha kaba ulawan pai shalaying kajulong karukom bagi pediang yu ki aila kata kasil kasati katheu ya kasil kata ka family sil ka bakiong ka bapsachi sinpat ban